concert will be taking. The KHADC will soon convene a meeting with various stakeholders, including the traditional bodies like the Himas, to deliberate the rapid depletion of catchment areas and water bodies within the jurisdiction of the council. Talking to reporters, KHADC Deputy CEM Pynshngain N Syiem said that the council is concerned over the recurring water crisis in many localities and villages, especially during dry season. On this issue nga tharai ka la dei ka kam very high time na ka bynta ka council ban khot noh shuwa tang ïa ki Syiem, ki Sordar, ki nongïalam hima, ban ai da ka jingthoh kaba shai ïa ki ba kin ym lah shuh ban pom, ki lah ban long trai khyndew, tynrai ban pom ding, ban pom siej ha kitu ki tyllong um, ym dei shuh. Bad ïa kata lehse ngi lah ban hadien ka jingïalang, ngin khot ka jingïalang, hadien ka jingïalang ngin pynbud da ka jingthoh kaba shai. Bad lada ngi lah ngin refer lang ïa ki different act and rules jong ka District Council, khnang ba lada ki violate ïa kata, kin hap ha ka jingpynshitom. Namar nga jingima ka long ba kan sa poi ka por ba ngi don ki pipe, te hynrei ym don um put lang. Demanding the government to